ta ka sngi de ka sngi ka ba pam phai ya ki ticket tong ka lucky draw ko ba mut pan pen ya khlai manin ka sngi ha ka ji ko khwai dot kha ha ti ken suwer na ka jing pami jing kulmar jong ki katto ka nengut ti paj ba kumta ka ne ka jing pen ya khlai ya ka lucky draw ka la pam pep no manin ka sngi kum ka jing thu jong ki katto ka nengut ki bru ba ki ong ki pam pau ya ka jing sosi ka jong ki na ma bam yo ba pen ya khlai ya tiket lucky draw ki ong badon katto ka nengut ki biru ki ba pen kurmar ya kane kajing pen ikhlai ya ka lucky draw manin kasngi jing ken suwer henry ubo boni upai ba ukarsan na kalyang jong iba ts nalor ba uba ts ula pangkiu ya ki prize ha ka tiket lucky draw kataru kini ki pai ba kiram pemi ya kajing kurmar namar la ban long kini ki bru ki bapami ya kajing kurmar ha ka tiket lucky draw manin kasngi kidai ki bam yo su ya ka tiket lucky draw namar ba nado kapor chibaje ki tiket lucky draw ki lut paro